ublay uday unong bishar bahok. Marka apalat. Ladaw ublay ubishar. Namarka numdon kan jingno Shillong tarajur. Yano. Kajing bishar ka jong ublay. Kadai kajing bishar ka bahok. Kabamut ikun bam dan jing mahap te. Yau tau beriu ubam kala kabamut. Nagani ka jat jinglong. Kabashu bidom ba iki beriu, kabashu bitar ba iki beriu, kabashu nyoben ba iki beriu, kabashu kekpo ba iki beriu. Pakan ba iki way ba iki zero, iway iki beat, iway iki anna. Ila dia te basta, ila dia te. De pleng mlong man ong kumne. Ya kai. Aku an pulih kena kepor mentah. Mathios no masan ke dekat bar puai. Kaong pilayos ngau bala ong hakibam men barim. Menom peniap uno ru uba peniap tiga day u ban hap haga jing bishar. Kani kalong kat kum kaan ke jong Moses uno ubrio uba peniap uhaban hap haga jing bishar. Kata kadai haga testament ke barim. Hoi kata kadai ke jing bishar uno ubrio peniap uhaban hap haga jing bishar. Ada penyap iki way, ne penyap yalade. Uhaban hap haga jing bishar ke jong blay. Haga testament ke barim ngi ba uno ubri uba penyap te oi lakem yu bat kumta kene ka ying syari ka bishar yu bat kumta lu la penrem yau tau brio. Uno ba penyap uhaban hap haga jing bishar. Hoi brio ba penyap yalade, hoi sya bishar ki brio nre unsa sya bishar. How blay. Tading ta murder is a crime. Kamut ban peniap iki wairu kadai ke besneu, bat ban peniap yala deru kadai ke besneu. Bat hang ni ngi bau jisu am umkut tangang ta ndre wanra pat syaka wai pat ka level ka ba kam kraw shushu, bat ka ba kam shushu. Baruang kumno. Wong henrenga ong api bau no ru ubada sngo bitar yau parlok jang uklem nia. Kandai uban hap aga jing bishar. Ujisu uong kum nipat. Mdai tang ba pipi peniap yu tau brio. Henry ban snow bitar yala uparalok klemnia. Uta ubrio uhap an hap aga jing bishar ka jong blay. Ani ke ba ma pleng. Ban shubitar la ka bitar klemnia. Ban shubitar la ka bitar klem dao. Ani ke ba ma plat pleng. Bau jisu udai mano, udai lawgiver, le utau nong ai ya ka hukum. Bat nga kwa ban ong ifi kene sengi une unong ai hukum u ai ya kene hukum. Wang ba uno ba shu sngo bitar ya la uparalong, klem dao klem nia, uta ubre unhap ha ka jing bishar ka jong blay. Tadeng ta kalong ba ma pleng. Ban shu dom la ka dom yiki brio, ban shu bitar la ka bitar yiki brio. Klem dao, klem nia. Manoban bishari utau brio, mdai ka an jo brio. Henry ka an ka jo blay, lani ka ying syari ka jo blay, kan bishar yau tau brio. Lada bishar do brio ka biang, ka khamjem ngasngaw. Henry lada bishar do blay, uday unong bishar bahok. Balka apalat. Ladaw ublay ubishar. Namar kanumdon ka jingno Shillong tarajur. Yano. Ka jing bishar ka jong blay. Kadai ka jing bishar ka bahok. Badahing ta uno. Ubada sngo bitar yala uparalok klem daw klem niya. Unhap ha ka jing bishar. Barka Bible ka ong ni uno ru de uban kot yala uparalok jong uraka. Ne bakot ay meu biet. Ay sniang, ay teli, ay memdani ay. Ni ke Bible ko ni kumno. Kadai uban hap aga jing bishar ba. Uno urdeu ba kot ya me wa mutlop runar ne utau ba biet mo. Kadai uban hap hadu jok ding. Pleng ban ong biet ya no am. Ani kadai ba ma pleng. Tading tangim dei ban kot biet ya no. Im de ban sin no ay biet ne ay kale ay anna lani kum tag kum gijak tien namar balay
bala thau ya tau brio hagadur ka jins riem ke jong blai bala da fikran kum ta ya tau brio am fikran ya brio da fikran ya blai baru blai am usngauram blai fikran ya brio pleng fikran ya blai tading ta kwa ban ong ifi ke sngi shwa bangin bitar yano shwa bangin khot biet yano ni ban penram yano ya banda pusan ya kata ya ban tengkai ya laka ketien bat ya laka shintur namar mdai ba on bishar da ubriu ko mangalong ya pi dre ublay un bishar ya uta ubriu baragani kapor ketien jublay ka ong mdai tang besyukut tang ka bijing bishar dre uta ubriu un ha ba ka jing bishar ba bon berat no yu hai uhap an hap haka du jok ding kabamut i kumba don jing mahap te yau tau brio ubam kala kabamut nagani ka jat jing long kabashu bi dombe iki brio kabashu bi tar bi iki brio kabashu nyo ben bi iki brio bashu pet po bi iki brio baken bi ki wei bi ki zero ki wei ki beat ki wei ki anna bila dia te bastat ila dia te batit mdai ban le kum ta pleng mdai ban ong iki brio ai meu biet namar haba pi ong kum ta ban shu bitar klem daw ban shu ong klem dia uta ubrio un ha wa ka jing bishar ka jong play selada pidon kum kata ka jing long ka por ka bamanta kada ye pi ban kala ka bamut no wat ong itu ka lok ka jong pi pha ka biet pha ka snyang ne pin ong ki par lok ka jong pi ne ban ong eno ba ki de ki brio mar abai pikran yu ta ubrio pim kran ngong pi repeat ka jo abai pikran yu ta ubrio pim kran yu ta ubrio ne fikran yu play mar la thau ya kata ka brio ne yu ta ubrio hagadur ka jing sriem ka jong play kamu pinyo ben ya ka jing thau ka jong play pinyo ben hi yu play balong nong thau tadeng ta ngim dei ban kran ki tien kum kita rei lada don ki baduna ngin pen bet ngin hikai ngin pen i ban ngangai tau brio lada duna ka no ngangai apa pi kai pi pen i tau brio satip un sanang tau brio tip mano yo bo kham start ban ya piru yo ba un kham la ban ya piru hadin habut maka de kata lada ula kham buan ban ya piru pi ban kemen man mano bahikai ya u dei ma pi bahikai takde kata ka ban ong ifi kan ke sngi ke bamenta da ka men sim juga jing so iet da ka men sim juga jing so khiaro bangim dei ban khot biet no yo kum nor ngi plot no thlit jungi yo kum no ngi kum bakla ka dei aphi kan ke sngi ban pan map no blai pan map no tau brio pan map namarba kalong ka bi tiang ban ha hagakti ka jong blai ubadan bor tadeng ta shwa pin ha hangta ka dei afi ban yasuk no ka dei afi ban pan map no pisu tho ba ka do nut jong pi kala mong pisu tho be fil akum kren bakla le si ta ibriu im da sung tho bhai kata henry pi fil asung tho ba fil akum kren bakla ne fil akum sung bitar yo tau briu ne fil ong tau briu meu biet ka dei afi ban pan map no briu ban no blai tadeng ta ngai utran ker kui pi ne ka sngi utran ai bore pi utrai un yarap yo pi ba piru pila ban yarap ki wei ba kinang long ki ba kham ba bat ki ba kham janai la ga dei ha ga kam ge jing trai ne ka no ka jing le ne ka no ka benta wala ge jing shakri ru ngai pi de ben long ki nong ai men sim ki nong kai ki nong pen ilanti bat ngai utrahi un ker kui pi un ker kui ya kita ki wei de ki ba dan hapo jong pi bat le se ki ba de ki parlok ki jong pi ne ki ba hayeng ki ba sam ki jong pi ese lam de ulok ne ka lok ki khon ki khti ba ding tang ka ba nong ifi utram kar khu ifi sai sien nga ngo ban ong ifi de tang phi ong ulok ne ka lok me ubi wa ki khon ro tang tang ni ong me ubi ni de ban kala nok ta ka jing long im de ban chu ngo bi tar ki khon im de ban chu kren kul mar ki khon
Ông biết sniang cũng ta chạy tiền kalong pop plek kalong pop try ker kui fi in de wine ke por menta try ke por nga ai ngu eme ktien ke jome ka wan ke bashai ktien ke jome ko try kalong ke bashisha ba ke ba im ktien ke jome ko try ke de ke hukum but si sien ba ktien ke jome ka la hukum ke dei yangi ban shu ko ngu be ke dei yangi ban shu pediang be lam da kum ta ngin hap haga jing bishar ka jing bishar ba bat ka du jok ding ka ba ap ken yau tau bri u ba nyu ben ya ka hukum ka jong u blai adwai nga ku vi ni ka sngi ple sngo ye ni ka kentien ngai fin kala na do men tau blai ai bor fi ya ka kom kren ka jong fi kan long ki tien ki ba jili jo ki tien ki ba ai men sim ki tien ki ba long jing ku ye no om man penram ye no om man yo ben ye no ada dua utrayon ai fi ka bor ba fila am pesmo ba yo blai haga kerteng u jisu amen ba amen trayon ng ku yi fi ngin sai sham yang la shai ka sngi haga wai pat ka jingkren la shai kan dan ka discussion sa ngap ha ngai kini ke discussion la shai step ke long ka ba best ba trayon ku yi fi ngin sai kan do pat agi wai pat ki khobor step do sngin kong ter ani ka tiyo ka man sama bleng ku yi fi bleng ju sok lor ka fi ko bless you